Ka jingpule na ka kita paar kisiem ka lenong ka bakhat khandai, kat khot khandai hadu khat wei khat sau hadu ar puwei, bat lai puwei hadu lai pu hendriu. Shapang utir hakas im Ethiopia ba ulami benet elit mayu. Usena kerem ulapha nongra kubor, sashisien shau Hezekia uong. Pinyathu kumne ha u Hezekia im Juda. Hey watchania bien ha u Blei jumpi, uban kular yapi yakaba ka Jerusalem, an IT ha kakti usim Assyria. Ngangait ba pila yu sngo ayu kisim Assyria kilale, ya kiri baro hadu ba kila jothiao. Hado mapi pindang light u Hezekia ula yop diang ya kashithi, nakikti unongra kubor, bad ula pule yaka. Nangta ula letkiu sha ka temple utrai, bad ula priang yaka hakmat utrai. U Hezekia ula dwai hau trai uang, a trai u Blei ke Israel, bashong ket halor ke kerub, day tang mame u Blei ki hiba paro jong kaperthei, day mame u balathau ya kabneng, bad ka kendo, topen pai yela kishkor atrai, bad to snap to pli yela ki khamat atrai, bad to pen hasngap ya ki ktien, u senna kerem, u balapha berkren ben ya u Blei baim. Kalong ka bashisha atrai, ba kisiem Assyria kila penjat hiao ya ki jait penriu, bad ya ki ri jongki, bad kila bread ya ki Blei jongki hapo ding. Henry kine kim day satya ki Blei, namar ki long ki jinthao, da ka mati ki briu, da ka ding bad umau, namar kata ya ki la pendu pendam, te benta utrai u Blei jongi, to penlat yangi ka kirpat yome, na kakti jung u kumta, ba khima perthei baro kindup ithu, batang mame atrai belong u Blei bashisha. Te u Isaiah u kun u Amos, ula ktien sha u Hezekia u ong. Utrai u Blei ke Israel u ong kumne, ngalayo sngo ya ka jingesa jumpi persha, ya u sena kereb, sim Assyria, ka ne kalong, ka ktien ba utrai u lakren shapang jung u, ka iben yepi, ka kenput yepi, ka thei soti, ka khun kan thei ka Zion, ka panga yela ka kli na din jumpi, ka khun kan thei Jerusalem, na Jerusalem ansami ki badang sa badna ulum, Zion ka kenhun ki badang im, ka jingshirhem utrai, kan sa pendep ya kane. Namar kata utrai uong kumne shapang usim Assyria, wan rung hapo kane kanong ba, lemne unsiat knam haka, lemne untur shaka da kasti, lemne unti karai, saudong jongka, da kaju kalenti bu ulawan, da kaju salit pai, but wan rung hapo kane kanong ba uong utrai. Mga ngan sayada, but penlat yaka na kabenta yalade, but na kabenta ushakri jonga udaben. Hakata kamiet u angel utrai ulami, ban ulapenya shispa prapho, san hajar ke Assyria hadara, haba ki briu kilaki menstem, wawla don tang ki met yap suda. Te usena kerem sim Assyria ula letpai shalashnong, bad la shong Nineveh, kaktien jong utrai. Kasam sau pupra kat khat ar hadu sau bat shipo hadu khatway. Utrai ulong ubakrao bad ubadei e ban yaro, hakanong ba u Blei jungi udon ulum ba phut jungu, ulum pa itanan ka jingkmen ka perthei baro, ulum Zion ken kapdeng perthei kanong ba usim bakrao, hapdeng ka ying dulan jongka, u Blei upau kum ka kot baskem. Ngila jupur khan ya ka jingsbun jume, ko Blei hapo ka temple jume, ka jingyero yame ko Blei kum ka kerteng jume, ka poi shadu bakot ka perthei, me yai sanshar tangda ka hong.
Ka gospel kat kum Matthew bakhuj ka lanong ka bahinyo kat khwat hinriu bat khat ar hadu khat saw. Wat ay ya ka bakentang hakik so. Lemne wat brand ya ki modern nai hakis nyang yo kin kerdem ya ki hapo kejan bat kin pai kela ban patar yalade. Le ya ki wei kumba phikwa ba ki wei kende ya phi kane ka ken thup lang ya ka ain Moses bat ka jing hi kai ki nong ya thu lupa. Tupsu na ka kherdop ka pkhim na ba ka keloin ka kherdop bat ka sup ka lenti ka ba yalam shudu jog bat ki bun ki bayad na ka henrei ka khim ka kherdop bat ka e ka lenti ka ba yalam sha ka jing im bat khendiat ngud ki bashem yaka ka gospel jong utrai.